Kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang bahal subscribe nok menta. Narendra Modi Menteri Perang Bakdo kari manin gasngi ulat her tang halor ke kamsan berthai kapakamai wot baru long ro ba kita gi jai seng ki penshit gi pai ba halor gamat jong uniform civil code lane UCC habakren shiking nong trai jong BJP ha Bhopal manin gasngi Modi ulong ba seng BJP kamjo trai kam na beta kasan berthai banyo kamai wot wat ka Supreme Court ro ka kren bahaya ke jingdon kam jong uniform civil code Handrai kita ki pakamai na kabut politics banyo wot ki persya penban wat kariti sensyari ro ka kren ya ka hok badia rangkat ya baro kinong song laong Modi ha ka jing kren jong Modi ulong bagi muslim ki ha ban singau thu ya ka ege seng san perthai ka basim ka bu bat penshit iki ngiyo i ba ka jing penshit kayat pahamanta halor ka keteng jong ka uniform civil code bat lada ka wei ka an ka trikam ya wei briu bat sa ka wei pat ka trikam ya wei pat briu hakawai gaying kumta kata gaying kala bantrai kam kumta kumnoro kari kala bantrai kam habaki don ar setap ki kendon ulong shu lada pi kwa ya kapha kamet jong ikon chenrang ki kon kantai bat ki siu jong pi kumta wot ya ke BJP om ya ki wei pat ki seng ki bala penya de ki long ying long sem ulong shu ka uniform civil code kamut bandon ka wei ka an ya borok ki nong India bat kam dai setia ha ka nong rim jong kaniam Hadin gejing tay ya ka ram mandir bat gejing penduk no ya ka artikel lais pak new peu ka UCC kadai ka wei nang mat kular election jong keseng BJP Modi uang shu ba kito gi bakershan ya ka triple talak kile benye gi kon gentai jengki bat uang ro balada kita gi an kita gi babha kumta balai bala penduk no ha Pakistan Qatar bat haki wei giri pas syar ki muslim kublai bun